Ka North Eastern Hill University Students Union, NEHUSU, ha ryngkat ka jingsynran lang ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC Central Executive Committee, ha ka 3 tarik Kyllalyngkot 2024 ka la mih sha surok ban dawa na ka sorkar ban pyllait noh ïa ka scholarship ki samla pule hapoh 10 sngi. U samla Banpynbiang Riang, u General Secretary, u la ong ba ka long ka jinglehrain ïa ka sorkar jylla ba haduh mynta kam pat lah ban siew ïa ka scholarship jong u snem 2023, katba ban pynlong tamasa pat ka pynlut da ki klur. Da kaba maham ïa ka sorkar ba kam dei ban pynkhluit ïa ki samla pule, ka union ka la ong ba kane ka jingleh kyllut ka sorkar kan pynbitar ïa ki samla kiba shaniah ban siew bai pule na ka scholarship. Ban shu pynkynmaw ïa ki khynnah samla baroh ba ka HYC Educational Cell ka la mih khah khah sha kiba dei peit ïa ka scholarship bad ki la ai daw bapher bapher. Bad ka jingap jong ngi ka la dier por. Te nga shu kwah ban ai ka message kaba eh ba wat ïa pynsat ïa ka dohnud jong ki khynnah, wat nym provoke ïa ka bor jong ki khynnah, lym kumta phin mad ïa ka ding. Para samla, ngi ki nongïalam jong ka NEHUSU ha ryngkat bad ki nongïalam jong ka HYC, ngi la kloi ban ïeng na bynta ki khynnah. Bad katno eh ka jingtynnat ban peit lada ki khynnah ki ïeng ryntih na bynta ka hok ka jong lade. Ka long ka jinglehrain ïa ka sorkar ba ki nonghikai bad ki khynnah ki hap ban mih madan ban ïakhih na bynta ka hok ka jong ki. Kane ka daw ka la pynlong ïa ka educational ranking hapoh ka state ka jong ngi ba kan hiar arsut, kan poi shaduh ka list kaba khatduh duh. Bad mynta ka Ri Khasi jong ngi, ki briew ki nongwei kim ithuh shuh ïa ka kum ka educational hub. Pynban mynta la ithuh kum ka hub jong ka tamasa, ne ngi lah ban ong ka festival hub. Ka sorkar ka jong ngi hi haduh mynta mynne te ngi ïohi hi ba ka la kham concentrate, ka la kham peit pynban sha ki ban pynlut pisa sha kine ki tamasa, hynrei katkum ka jingsngewthuh hi, lada khlem u khynnah pule ka lawei jong ka jaitbynriew hi te kan haw. Te hynrei ka sorkar tip haduh mynta ka sngewthuh ne kam sngewthuh ïa kata ba ka lawei jong ka jaitbynriew ka dei beit u khynnah pule. Hynrei wat mynta ïa ka bhah jong kita kiba lah ban kyntiew ka jaitbynriew la shah shim noh, la shah leh bymsuidñiew. Te shano kein ka jaitbynriew ka jong ngi kan poi? Te kane ruh ka dei ka message ki khynnah baroh ba ngin don ryngkat bad phi. Nga u secretary jong ka NEHUSU ngan don ryngkat ban ïakhun na bynta ka daw ba ka jong phi. Ngan ym shong, ngan ym thait. Bad nga kyrpad ba ngin ïa mih lang shakhmat ba ngin ïa dawa ïa ka hok, wat tieng, wat smiej, wat rieh. Naba ka hok ka jong ngi ngi dei ban pynpaw. Na ka liang ka jong nga, General Secretary jong ka NEHUSU, bad ryngkat ka jingïarap, ka jingsnoh kti lang jong ka HYC, ngin ïa mih shakhmat ba ngin ïakhun ïa kane ka hok. Namar ka sorkar ka jong ngi, lada ngim mih kumne kan leh bym ïohsngew. Bad ka kloi hi ruh ban bam klop lada ngim mih kumne. Te ka message kaba khlaiñ ma sha ka sorkar mynta, ngi ong beit tang shi kyntien, wat ju tynjuh ïa u khynnah pule. Phi tynjuh ïa u khynnah pule, kan don ha kawei ka por ba ngin buh noh ïa ka khulom, ngin hap ban rah pat sha ki tiar jingïaleh lada phi leh kumne ko sorkar kyllut jong ngi. Kata ka dei ka message kaba khlaiñ ma na ka liang ka NEHUSU. Kane ka scholarship. Na ka liang ka jong ngi te ngi buh 10 sngi. Te lada ka sorkar ka leh bym ïohsngew hapoh 10 sngi, kin sdang don biang kum kine ki jingïakhih. Bad ngi, kane ka dei ka message ruh ïa ki khynnah, ngin buh por 10 sngi bad ngi kyrpad ïa ki khynnah ba kin mih lang lada ka sorkar kam leh ei ei halor kane ka scholarship. Ïa kata haduh mynta ngi dang ïakren, na ka liang ka NEHUSU ngi dang ïakren, na ka liang ka HYC ngi dang ïakren. Te ngin sa peit kano ba ka sienjam kaba kham bha ba ngin leh, te ka dei kata hi. Haduh mynta ngim pat don, hynrei ngi dang ïakren kumno ngin leh. Kane ka scholarship ka dei jong ngi. Lada ka sorkar hi ka kyllut te, kata hi ka dei ka jingthmu ka jong ngi, ngin sei madan ïa ki khynnah pule baroh. Kum nga ong hi, u khynnah pule phi tynjuh palat un buh noh ïa u khulom. Ba lada u khynnah pule u buh noh ïa u khulom, sa sngewthuh hi ma phi, sa bah khlieh hi ma phi ko sorkar kyllut. Kata ka dei ka message na ka liang ka NEHUSU. Scholarship ka dei jong u 2023. Haduh mynta ngi la poi sha u snem thymmai, haduh mynta ka la dei sa ban apply sa ïa kane ka scholarship ba thymmai, hynrei tang ka scholarship kaba rim ruh ym pat ïoh. Te ngin leh kumno kein? Bun khynnah u la wan ud, u la phone ïa nga, bun khynnah ki la wan kynduh ïa nga ba ïarap lem, ngi la donkam ban siew ki bai klas, ngi la donkam ban siew ki bai hostel. Namar ba bun khynnah shuh ba kin mih na hostel ki hap ban siew. Hynrei ka sorkar tip, ym lah sngewthuh shuh, ka pynphyrnai ïa ka ri katne, hynrei ïa u khynnah pat kam pynphyrnai te. Ta ka dang hap ban shu buh beit kumta ka sorkar kaba khyllut. Ka dang ngut ki don kita ki khynnah baroh ki bym pat ïoh ïa ka scholarship. Namar ba katkum ka jingsngewthuh jong ngi hi, katkum ka jingphone hi, ki fresh hi ym pat don uwei ruh ba ïoh. Te ki renewal ki don kiba la ïoh, ki don ki bym pat ïoh.